lej menta syakace enterprise kabati wholesale ya kitiar don kam nak menta ki chongphi phila banjo ya kitiar ki babun chai na kan kadukan nadu ki disposal kom ki paper plate badru ki wei lada phisngu janjar ha kaban wartiar kamtam ha ki sngi bomlong yo phila ban supon ha uni nombo prapra lai nyeonon khandai iwe saunon kane kan pensuk ye phi ha kaban wat ye kitiar ha ki sngi mi kam kerki ha ki yang kisam ki chongphi lej menta syakace enterprise Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ